Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Haleluya. Ko hynmen ko para, sha ka mon bad sha ka diang nga don ryngkat bad nga arngut ki ri khraw, ngi lah ban ong ri khraw namar ba ki long ki khun jong U Blei ba la shah pynshlei kyrpang kyrpang da U Jisu, da U Mynsiem Bakhuid, da U Blei U Kpa. Bad ki la wan shane ban pynbriang ïa ka khubor babha sha ngi. Bad ha ka kyrteng jong ka Holy Redeemer Renewal Center, ha ka kyrteng jong ka Mother of Compassion Parish, ryngkat bad u Father Nicholas bad baroh ki paid Khristan jong ka Mawklam Parish, ngi sngewkmen ban pdiang burom ryngkat bad phi iwei pa iwei kiba wan na kylleng kylleng ïa kine arngut. Doctor Cheri don ha ka mon jong nga, Doctor Cheri i long doctor, doctor, surgeon. Ba buh ïakynduh man ka sngi bun ngut ki briew, hynrei mynta saw sngi i don ryngkat bad ngi. Kaba mut u la buh shiliang ïa baroh kita ki kam jong ngi ban wan ban pynbriang ïa ka khubor babha. Bad i doctor i don arngut ki khun ruh ki long ki doctor. Hynrei namar ba u don ka jingïeit palat ïa U Jisu, u la wan ban don lang bad ngi. Kumjuh ruh Brother Sajid u long uba shang kylleng kylleng ban ïalap ïa ka khubor babha. Ym dei ha ka ri la jong, hynrei u leit sha kiwei pat ki ri. Ha kine ki por u la don ha Germany, bad London, bad Ireland, bad kiwei kiwei ki ri baroh ba u pynbriang. Bun, u don bun ki nongbud, da ki lak ngut ki nongbud ki sngap ïa u man ka sngi lyngba ka YouTube. Bad u don ruh kyrpang kyrpang ïa ka sap ban duwai pynkoit. Baroh arngut, doctor u don ka sap lypa, mynta lyngba U Mynsiem Bakhuid kata ka sap ka long arsha ban pynkoit ïa kiba pang kiba shitom. Doctor Cheri bad Brother Sajid, we are very happy to be with you and receive you, welcome you in our midst in the name of Holy Redeemer Renewal Center Mawklam, but in the name of Mother of Compassion Parish. Ma nga bad Father Nicholas bad baroh ki paid Khristan ryngkat bad ki sister, ngi pdiang burom ïa phi hapdeng jong ngi. Kum ka dak ka shin jong ka jingkmen, ngi pdiang ïa ki da kaba tap ti jam. Welcome into our midst. Hallelujah. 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 When you worship the Trinity, Haba phi mane ïa ka Trinity bakhuid, you need to understand what happens. Ngi dei ban sngewthuh kaei kaban sa jia ha ngi. We have body, Ngi don ka met, soul, ngi don ka mynsiem, and spirit. Ngi don ka dohnud. Hallelujah. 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 We have body. That is, the outer realm is called body. Bad ïa kaba ngi ïohi habar ka long ka met jong ngi. There is something inner realm which controls your emotion. It's called mind. Bad ka don hapoh jong ngi kawei pat ka bynta kaba synshar ïa ka pyrkhat ka pyrdaiñ jong ngi, ngi ong There is something very, very core which is inside you. That's called spirit. Bad ngi don ruh, ngi ong, ngi shait ong dohnud jong ngi, wan sha ka dohnud jong ngi. Ka dohnud ka long kaba kongsan ha kaba ngi shem lap ïa U Blei ha ka. Mind, body, and the spirit. Bad ngi don ka jingmut jingpyrkhat, ngi don ka mynsiem, ngi don ka dohnud, bad ngi don ka met. When you worship the Trinity, Haba ngi mane ïa ka Trinity bakhuid, Father and the Spirit will dwell in your heart. Bad U Blei U Kpa bad U Blei U Mynsiem Bakhuid un sa sah ryngkat bad ngi. Jesus will move into the emotional realm, mind. Bad U Jisu un sa khih sha kata ka bynta jong ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Holy Spirit will control your body. Bad U Mynsiem Bakhuid un synshar ïa ka met ka phad jong ngi. Father, Son, and Holy Spirit. U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei U Mynsiem Bakhuid. That's the power of Trinity. Kane ka long ka bor jong ka Trinity bakhuid. Worshipping the Trinity. Mane ïa ka Trinity bakhuid. Worshipping the Trinity. Mane ïa ka Trinity bakhuid. Father God, we worship you. Ko Blei ko Kpa, ko Blei ko Khun, ko Blei ko Mynsiem Bakhuid, ngi mane ïa me. Hallelujah. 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 Yes. We're going to sing. Ngin sa rwai mynta. When you are singing, we're going to clap and worship the Lord. Da ka met jong ngi, da ka mynsiem jong ngi, da ka dohnud jong ngi, mane mynta. Tap ti bha. Sngewbha ïa u. Ïeit ïa U Jisu. Ïeit ïa U Mynsiem Bakhuid. Ïeit ïa U Blei U Kpa. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord, we worship you. Worship in the Lord, our Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord, we worship you. Worship in the Lord, our Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord, we worship you. Worship in the Lord, our Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord, we worship you. Worship in the Lord, our Trinity. Father God, ngi mane ïa me. Blei ko Khun, ngi mane ïa me. Blei Mynsiem Bakhuid, ngi mane ïa me. Blei Trinity, ngi mane ïa me. Blei ko Kpa, ngi mane ïa me. Blei ko Khun, ngi mane ïa me. Blei Mynsiem Bakhuid, ngi mane ïa me. Blei Trinity, ngi mane ïa me. Blei ko Kpa, ngi mane ïa me. Blei ko Khun, ngi mane ïa me. Blei Mynsiem Bakhuid, ngi mane ïa me. Blei Trinity, ngi mane ïa me. Blei ko Kpa, ngi mane ïa me. Blei ko Khun, ngi mane ïa me. Blei Mynsiem Bakhuid, ngi mane ïa me. Blei Trinity, ngi mane ïa me. Blei ko Kpa, ngi mane ïa me. Blei ko Khun, ngi mane ïa me. Blei Mynsiem Bakhuid, ngi mane ïa me. Blei Trinity, ngi mane ïa me. Blei ko Kpa, ngi mane ïa me. Blei ko Khun, ngi mane ïa me. Blei Mynsiem Bakhuid, ngi mane ïa me. Blei Trinity, ngi mane ïa me. Blei ko Kpa, ngi mane ïa me. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, God, I worship you. Worship in the Lord, our Trinity. Oh, Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord God, worship you. Worship in the Lord, our Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, God, we worship you. Worship in the Lord, our Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord, we worship you. Worship in the Lord, our Trinity. Father God, we Father, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, we worship you. Ko Blei ko Kpa, ngi mane ïa me. Ko Blei ko Khun, ngi mane ïa me. Ko Blei ko Mynsiem Bakhuid, ngi mane ïa me. Mother Mary, ko Maria, receive your intercession. Duwai ïasaid na ka bynta jong ngi. Saint Joseph, ko Joseph Bakhuid, pray for us. Duwai na ka bynta jong ngi. All the saints, baroh ki riewkhuid, pray for us. Duwai na ka bynta jong ngi. Martyrs of Christ, ko martyr bakhuid baroh, pray for us. Duwai na ka bynta jong ngi. Doctors of the church, ko nonghikai bakhraw jong ka balang. Fathers of the church, ko kpa jong ka balang, pray for us. Duwai na ka bynta jong ngi. We receive the communion of the saints. Da kaba ïasyllok bad ki riewkhuid. We receive the unity of the church. Ngi pdiang ïa ka jingïatylli jong ka balang bakhuid. We are surrendering ourselves under the legacy of the church. Ngi aiti lut sha kata ka bor, ka iktiar bad ka burom jong ka balang bakhuid. Help us to understand the Heavenly Father. Ïarap ïa ngi ban sngewthuh bha ïa u Kpa bneng jong ngi. In the name of Jesus. Ha ka kyrteng jong u Jisu. In the name of Father, ha ka kyrteng u Kpa, bad u Khun, bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Please be seated. Sngewbha ban shong. I request those who are sitting the right side and the left side, please come to the center so that I can, when we are moving from the stage for the healing service, we can attend you very easily. Lada phi lah ban wan shane shakhmat, shane namar hadien ka session ngin sa sdang ban ïaid hapdeng jong phi, lada phi shong jngai, ka long kaba eh ïa ngi ban wan sha phi. Sngewbha lada kito kiba shong sha shiliang baroh, sngewbha ban wan shane shapdeng. Ko volunteer, sngewbha kyrpad ïa ki ban wan shane shakhmat, kito kiba shong sha kine ki liang, hooid ki la shong ha ka syrngiew. In 45 minutes, we will be moving to the crowd and praying. Hapdeng 45 minit, ngin sa wan hiar sha phi ha kata ka por, phi dei ban long ba la khreh ban ïakynduh ïa ngi. Lada phi shong jngai, ka long kaba eh. Everyone has to come to the ground. Kito kiba shong wan sha kane ka madan. Ko volunteers nga ba kyrpad ïa ki ban wan shane. Yesterday afternoon only we have planned this ground meeting. Father was telling us what we don't know what is going to happen, but we are planning that in the name of Jesus. Ba haduh mynnin janmiet kein nga la pyrkhat ban pynkylla jaka ïalap, bad ngim pat lah ban sngewthuh shai ka long kumno, hynrei lyngba ka jingïarap jong ki khun jong ka Mawklam ngi la lah ban pynpoi ïa phi sha kane ka madan. See what a beautiful preparation God has given us. Ba haduh u dei u Mynsiem Bakhuid U Blei u Kpa ba la pynkhreh ïa ngi ban ïalam ïa phi sha kane ka madan ban ïa ka ïingmane shapoh. Today is the day which God has given to us. Kane ka long ka sngi kyrpang kaba U Blei u la ai ha ngi. Hallelujah. Hallelujah. So understanding our Heavenly Father is very important. Kane ka long kaba kongsan ban sngewthuh bha ïa u Kpa ba ha bneng jong ngi. Today, we're going to discuss from John chapter 15. Mynta ka sngi ngi kwah ban pynlehh jingmut bad phi na ka Gospel jong u Ïoannis ba lynnong 15. John chapter 15 is the place where father and son relationship has been revealed. Ha kane ka Gospel jong u Ïoannis kaba 15, ngi ïohi bha ïa kane ka jingïadei kaba ngi la kren mynnin shaphang ka jingïadei jong U Blei u Kpa bad u Khun. Nowhere else you can see Jesus as true vine. Bad ngin ym ïohi ha kano kano ka bynta jong kiwei pat ki Gospel ba kren ba u Jisu u long u diengsoh waiñ ba shisha. Even the theologians are wondering why in between 14 and 16 this chapter 15 is added. Bad bun ki stad Blei ki lyngngoh balei kane ka lynnong kaba 15 ba buh hangne ha ka Gospel jong u Ïoannis, 14 bad 16. 14, it's about the Holy Spirit. 16 is about again about the Holy Spirit. But 15 is completely agriculture. Ka lynnong kaba 14 ka kren shai kata shaphang u Mynsiem Bakhuid, kumjuh ruh lynnong kaba 16 ka kren shaphang u Mynsiem Bakhuid. Hynrei balei ka la buh hangne ha kane ka lynnong kaba 15 shaphang u nongrep? We see Father as a vine grower. Bad ngi ïohi hangne u Kpa u long u nongsumar kper. We see Jesus as a true vine. Bad ngi ïohi u Jisu u long diengsoh waiñ. We are the branches in the true vine. Bad ngi baroh ngi long kita ki tnat jong kata uta u waiñ ba shisha. Hallelujah. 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 This picture is very clear. Bad kane ka jingpynwandur ka long kaba shai kdar ha khmat jong ngi haba kren shaphang u diengsoh waiñ. Father rejoice when we are fruitful. U Blei u Kpa u sngewkmen haba u ïohi ba ngi long kiba seisoh. Hallelujah. Hallelujah. As the Father has loved me, I have also loved you. Abide in my love. Verse 6 says. Ka dkhot kaba 6 ka ong, kumba u Kpa u la ïeit ïa nga, nga ruh nga ïeit ïa phi. It's all about father and son relationship. Bad kane ka long ka jingïadei jong U Blei u Kpa bad u Khun. But it's explained in a different format. Hynrei ka la batai da kawei pat ka rukom ban pynshai ïa ngi. Today we're going to read from verse number 15. Bad nga kwah ruh ban pule na ka dkhot na kaba 15. Jesus says, "I do not call you servants any longer." Bad u Jisu u ong, ngam khot shuh ïa phi ki shakri. From the servanthood to the sonship. Na ka jinglong shakri sha ka jinglong khun. If Jesus says, "I will never call you servants," Lada u Jisu u ong, ngan ym khot shuh ïa phi ki shakri. "I will no longer call you servants," Ngan ym khot shuh ïa phi shakri. Then what are we? Te haba long kumta ngi long aïu pat? As you know, the Old Testament relationship between God and human, God and man, it was servanthood, it was servant and master relationship. Katkum ka jingpynshai jong ka Jutam Barim ïa ka jingïadei jong U Blei bad ma ngi ki briew ka long u kynrad bad ki shakri. As the master, as the servant coming to the Lord, coming to the master, similarly, we are coming to you, Lord God. That was the prayer of the Old Testament. Kum ki shakri ki wan sha u kynrad, ngi wan sha me ko kynrad. Kane ka long ka jingduwai ha ka Jutam Barim. They were slaves to the master. Bad ki long ki shakri na ka bynta u Kynrad. Jesus was the Old Testament God. God was the master and others were servant. Ha ka Jutam Barim, U Trai U Blei u long u Kynrad, bad baroh kiwei ki long ki shakri. But when Jesus revealed, Hynrei naduh ka por U Jisu u la pynïathuh ïa lade. When Jesus came, he was telling to us, Bad haba U Jisu u la wan long doh long snam ha kane ka pyrthei. I do not call you servants any longer. Bad U Jisu u sdang ban ong, ngam khot shuh ïa phi ki shakri. Your position is changed. Bad ka jinglong jong phi, bad ka kyrteng jong phi ka la kylla. From servanthood to the sonship. Na ka jinglong shakri sha ka jinglong u khun. From the servanthood to the sonship. Na ka jinglong shakri sha ka jinglong khun. That's a shift we are expecting today morning. Kane ka long ka jingkylla kaba ngi kmie lynti ruh ha kane ka step na phi iwei pa iwei, na ngi ruh. Jesus was not come to make you servants any longer. U Jisu um shym la wan sha kane ka pyrthei ban pynlong ïa phi shakri. But to make you sons. Hynrei pynlong ïa phi ki khun ba shisha. We are the sons, that's why we have a father. Ngi long ki khun, te na kata ka daw ngi don uwei u pa. Oh, hallelujah. There is a huge difference between servanthood and sonship. Te namar kata ngi don ka jingïapher shibun na ka jinglong shakri sha ka jinglong khun. Servant is servant to the house. U shakri all the time. U long u shakri, u long u shakri suda na ka bynta ka ïing barabor. But son is above the servants. Hynrei u khun u long halor ki shakri. Servant will be always asking for the salary. Ki shakri ki pan shi pan barabor na ka bynta ka bainong. Hallelujah. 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 But son is waiting for the inheritance. Hynrei u khun pat te u ap na ka bynta ka jingïoh pateng. Hallelujah. Hallelujah. What do you want today? Phi kwah aïu, bainong ne jingïoh pateng? Are you satisfied with the servant's salary, or you want to get into the father's inheritance? Hato phi sngewhun da kita ki bainong jong ki shakri, ne phi kwah ne em ban ïoh ïa ka jingïoh pateng kaba dei hok jong ngi? You can be in the kingdom of God as a servant, at the same time you can be in the kingdom of God as a sons of the living Father. Phi lah ban don ha ka hima U Blei kum shakri, ne phi la kwah ban long u khun ha ka hima jong U Blei? Is an younger brother also. Nga lah ban ong ïa phi, kam shai, u don uwei u hynmen, bad u dei, u don uwei u para. Both are in the house only. Baroh arngut ki don ha kajuh ka ïing. Younger and elder is at the house only. U hynmen bad u para, baroh arngut ki don lang ha kajuh ka ïing. But an elder one is living like a servant. Hynrei u hynmen pat u im kum u shakri. He is asking to the father, U kylli ïa u pa, u kren ha u pa. You did not give anything to me to enjoy or celebrate with my friends. Rejoice. Phim shym la ai ei ei ïa nga ban leh kmen bad ki paralok jong nga haduh mynta. Younger and elder. U para bad u hynmen. Both lives under one shelter. Baroh arngut ki im ha kajuh ka ïing, hapoh kajuh ka ïing. But two mentality. Hynrei don ar jait ki rukom peit. Elder is always fight with the younger. Bad u hynmen u ïa kajia barabor bad u para. One is grace and another one is law. Uwei u long ka jingaiei, bad uwei pat u long ka aiñ. One is servant, other one is son. Uwei u long shakri, bad uwei pat u long u khun. Where are you today? Phi don hangno mynta? Are you the son or are you the servant? Hato phi long u khun ne phi long shakri? John chapter 15:15 says, Ha Gospel jong u Ïoannis 15:15 ka ong, I will no longer call you servants. Ngam Ngam khot shuh ïa phi ki shakri. I will no longer call you servants. Ngam khot shuh ïa phi shakri. You are no longer servants. Phim long shuh shakri. Hallelujah. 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 Louder, everybody say hallelujah. Hallelujah. Turn to your neighbor and greet each other and say, "You are no longer servants." Bad phai sha ki hynmen ki para bad ai khublei bad ong kumne, ngam khot shuh ïa phi shakri. You are no longer servants. Phim long shuh shakri. Ong, phai sha ki hynmen ki para. Phai, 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 phai. Greet each other and say. Ai khublei, ai khublei, ai khublei. Ai khublei, bara, bara, bara. Ai khublei ki hynmen ki para. Bad ong, phim long shuh shakri. Ong, bara, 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 bara. Phim long shuh shakri. Hallelujah. No longer servants. You're no longer Phim long shuh shakri. We are no longer servants. Phim long shuh shakri. Hallelujah. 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 Because the servant does not know what the master is doing. Namar ba u shakri um tip ïa kaba u kynrad u leh. But I have called you friends. Hynrei nga khot ïa phi ki lok. I have called you friends. Jesus saying, "I am calling you as friends." U Jisu u ong ïa ngi, ngan khot ïa phi ki lok. Because I have made you to know everything that I have heard from the Father. Namar nga la ïathuh lut ha phi kat kaba nga la ïohsngew na u Kpa jong nga. I have made known you everything. Nga la ïathuh lut ha phi. Yeah, I have made known to you everything that I have heard from the Father. Nga la ïathuh lut ha phi kat kaba nga la ïohsngew na u Kpa jong nga. You have heard everything. Ngi la ïohsngew nadong shadong. What did you hear? Kaei kaba phi la ïohsngew? The heavenly secret. Phi la ïohsngew ïa ka jingmaïa jong ka bneng. Listen very carefully. Listen very carefully. Sngap bha. This is very, very important topic. Sngap bha, kane ka long ka. I need your full attention to it. Tang kaba kongsan. Baroh phi dei ban sngap, wat nym peit ïa ki paralok mynta. Hallelujah. Aiti lut ïa ka bor pyrkhat jong phi baroh hangne. Say that again, acha. Say that again. Aiti lut ïa ka bor pyrkhat jong phi baroh hangne sha kane ka duwan, bad sngap bha, kane ka long ka pang kaba kongsan. This morning I was asking this question to Jesus, why you are saying we are no longer servants? Te ha kane ka step nga kylli ïa ngi ïa phi ki Khristan, balei ngi ong ngim dei shuh shakri? Answer is there, because I have made known you everything that I have heard from my Father. Ka jubab ka long kane, balei ngim long shuh shakri, namar nga la ïathuh lut ha phi kat kaba nga la ïohsngew na u Kpa jong nga. I have told you everything that I heard from my Father. Nga la ïathuh lut ïa kaba nga la ïohsngew na u Kpa. I have heard something. Nga la ïohsngew ei ei. That I told you already. Nga la ïathuh ïa kaba nga la ïohsngew, nga ïathuh ha phi. That will make the difference. Kata ka jingïohsngew ka wanrah ïa ka jingkylla ha ka jingim jong ngi. I'll tell you like this. I have heard something. Nga la ïohsngew ei ei. That I told you. Bad nga la ïathuh ïa phi. Listen very carefully. Sngap. Listen very carefully. Sngap. I have heard something. Nga la ïohsngew ei ei. I have told you this. Bad nga la ïathuh ha phi ïa kane mynta. That will take you from servanthood to the sonship. Kata kaba nga la ïathuh ha phi kan ïalam ïa phi na ka jinglong shakri sha ka jinglong pyndap. Jinglong? Jinglong khun. Na ka jinglong shakri sha ka jinglong khun. Ki dang ïathuh. I have heard something. U la ïohsngew ei ei na u sawiaw. I have heard something. U la ïohsngew ei ei na u sawiaw. Ngam tip kaei kaba ki dang ïakren. Hallelujah. Hallelujah. Only I know what I hear. Tang brother u tip kaei kaba u sawiaw u la ïathuh ha u. You guys don't know. Phi phim pat tip. Even sisters don't know. Ki sister kim tip. If I'm not telling, lada um ïathuh ha ngi mynta, you will never know this. Phim pat lah ban tip kaei kaba u sawiaw. It will remain a secret for forever. Kan sa kut kum ka jingïakren para ma ki junom. This is between us, okay? This is between us. Kin ym ïathuh shuh ïa ngi. Imat. They are trying to hear it, but they cannot. Ki la pyrshang ban sngap, hynrei kim pat lah. It's between us. Kane ka long tang hapdeng jong ki ar. No one knows this. Ym don mano mano ba tip ïa kane. This is what Jesus is trying to say. Kane ka long u Jisu ruh u hikai ïa ngi mynta. Acha, Jesus is trying to say, I have heard something from the Father. Bad u Jisu u mut ban ong, nga la ïohsngew ei ei na u Pa. From that I'm telling you, Na kaba ïohsngew nga ong ha phi, you are no longer servants. Phim dei shuh shakri. Phim long shuh shakri. Then now you can imagine Phim long shuh shakri. what Jesus had heard from the Father. Phi lah ban mutdur mynta kaei kaba u Jisu u la ïohsngew na u Pa. He is giving the clue. U Jisu u dang ai ha ngi Jesus is giving the clue. U Jisu u dang ai ha ngi ïa ka sabut. Not telling directly what he has heard. Um shym la ong ha ngi ïa kaba u la ïohsngew beit. But you can imagine. Hynrei phi lah ban mutdur. Something he had heard it from the Father. U la ïohsngew ei ei na u Pa. Then Jesus says, Te u Jisu u ong, You are no longer servants. Phim dei shuh shakri. Then tell me, what did Jesus hear from the Father? Te phi lah ban ong, kaei kaba u Jisu u la ïohsngew na u Pa? Phi lah ban mutdur. Kaei kaba u Jisu u la ïohsngew na u Pa? Now you say now. Phi ong, ma phi. How many thousands of people are here? Come on, everybody say now. Don bun ki hajar ngut hangne. Mynta, ïathuh ha ngi, kaei kaba u Jisu, phi lah ban mutdur. Tell me, what did Jesus hear from the Father? What did he hear? Kaei kaba u la ïohsngew? Mutdur ma phi. Don jabi ne em? Sisters will tell us. Hallelujah. Sister is telling this. Hallelujah. Sister la ïathuh mynta. You know what? What? Kaei kaba u la ïohsngew na u Pa? You know what Jesus heard from the Father? Kaei kaba u Jisu u la ïohsngew na u Pa? They are my sons. Kito ki long ki khun jong nga. Hallelujah. Hallelujah. They are my sons and daughters. Kine baroh ki long ki khun jong nga. Ki khun shynrang bad ki khun kynthei. Let me put it in a different way. Ngan sa batai kam, ngan sa pyrshang ban pynshai. Servants are always obedient. Ki shakri ki long kiba kohnguh barabor. Obedient to the masters. Bad ki kohnguh tang ïa u kynrad. Whatever the master say, the servants, they obey it. Kat kaba u kynrad u ong, ki shakri ki kohnguh. They'll do everything for the master. Ki leh nadong shadong na ka bynta u kynrad. So it's command oriented. Bad kane ka long kaba pynshong nongrim halor ka hukum. Ïa kaba u kynrad u hukum, ki shakri ki leh. Now Jesus is telling, I no longer call you servants. Mynta u Jisu u ong, ngan ym khot shuh ïa phi ki shakri. Because I have heard everything from the Father and I told you that. Namar nga ïathuh lut ha phi ïa kaba nga ïohsngew na u Pa jong nga. Now I call you friends. Mynta nga khot ïa phi ki paralok. That means the relationship has changed. Kata ka mut ïa ka jingïadei kaba don mynshuwa ka la kylla na ka jinglong shakri. Whereas the servants will do everything what the master says. Haba ngi tip ïa ki shakri ki leh nadong shadong ïa kaba ki kynrad ki la hukum. Whereas friends Hynrei ki paralok or sons, ki khun, they know what is the heart of the Father. Ki tip lut kaei ka jingmut, kaei ka dohnud jong u Pa. Before the Father says, they will do everything for him. Shuwa u Pa u ong ei ei, kin leh lut nadong shadong, namar ki don ka jingïadei bad ka dohnud jong u Pa. That's why Jesus has brought us into that relationship. Te na kata ka daw, u Jisu u wan ïalam ïa ngi baroh sha kane ka jingïadei kaba ngi khot u khun bad u pa ne lok paralok. But ki jingïadei paralok. Before John 15:15, Ha, ngi ïohsngew ha ka Gospel jong u Ïoannis 15:15, ka Balang Katholik. If you ask me what made me a Catholic, Lada phi kylli ïa nga, kawei, what made me a Catholic? Kaei kaba pynlong ïa nga ban wan phai sha ka Balang Katholik? There are four things. Ka don saw tylli kaei kaei kaba pynlong ïa nga ban wan phai sha ka Balang Katholik. Number one, Catholic Church is the only church that believes the body of Christ and the blood of Christ we are serving in the Eucharist. Kaba nyngkong, ka daw ba nyngkong kaba pynlong ïa nga ban wan phai sha ka Balang Katholik ka long ka Eucharist bakhuid. Tang ha ka Balang Katholik ngi ngeit ba ka don ka met bad ka snam ba shisha jong U Khrist ha ka Eucharist bakhuid. In the Eucharist, Ha ka Eucharist bakhuid, we are eating and drinking the blood and the body of Christ. Ngi bam ngi dih ïa ka snam, ïa ka met bad ka snam jong U Khrist. Without any doubt, this is the only church 2000 years holding this faith without Khlem artatien khyndiat ruh, kane ka long ka balang kaba marwei, kaba ngeit bad kaba bud, kaba pdiang pura ïa kane ka jingmaïa jong ka jingdon jong U Jisu ha ka Eucharist bakhuid. Haduh mynta 2000 snem eiei. We want all the Catholics to understand the beauty of your church. Nga kwah baroh ki khun Katholik ki sngewthuh ïa ka jingkordor bad ka jingitynnad jong ka balang Katholik na kane ka jinghikai. Hallelujah. Hallelujah. I have lost it. I was wandering for years. Now I am in the family. I'm coming back to the family. We are enjoying the legacy of the Catholic Church. Nga long u khun ba la jah, bad bun bun snem nga la im tyrkhong khlem ka met bad ka snam jong U Khrist. Hynrei haba nga wan phai, nga sngewkmen palat ban ïohmad ïa kane ka jingmaïa kaba pynmynta ha ka Eucharist bakhuid. Eucharist itself is a miracle. Bad ka Eucharist bakhuid ka long ka miracle. The source of miracle is Eucharist. Ka tlong jong ka miracle ka long ka Eucharist bakhuid. Tapti jam. Hallelujah. Tapti jam. No need to search any other place to go for or go and get the healing. You have Eucharist, that's the center of healing for forever. Ym donkam ban leit wad kylleng kylleng ban ïoh jingkoit jingkhiah. Ka tlong jong ka jingkoit jingkhiah baroh ka don ha ka balang Katholik, ha ka Eucharist bakhuid. I have witnessed in my personal life. Bad nga la ïeng sakhi na ka bynta kane. We have witnessed that in our lives. Bad ngi la ïeng sakhi na ka bynta kane ka jingmaïa bad ka kam phylla ha ka jingim jong nga shimet. We encourage you to do so. Ngi pynshlur ïa phi ko hynmen ko para ban leh kajuh ha ka jingim ka jong phi. This is the only place. Bad kane ka long ka jaka kaba marwei. Through the blessings of the prayer, through the prayer of the blessings, Lyngba ka jingkyrkhu. Is turning into the body and the blood of Jesus Christ. Lyngba ka jingduwai kyrkhu ïa u kpu tylli bad ka waiñ tylli ka kylla long ka met bad ka snam jong U Khrist. Hallelujah. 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 Everybody say hallelujah. Hallelujah. All of you say hallelujah. Hallelujah. Number two, what made us Catholic back? Ka daw ba ar, kaei kaba pynlong ïa nga ban wan phai sha ka balang Katholik? In our preaching life, we used to pray about Sarah and all the Old Testament females. We used to preach about them. Ha ka jingïalap jong ngi, ngi ïalap bun sien shaphang Sarah, shaphang Hagar, bad shaphang bun ki jinghikai ba don ha ka Baibl. We never preached about Mother Mary. Hynrei ngim shym la ïalap shaphang ka Maria Theisotti. Hallelujah. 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 We never preached about Mother Mary. Ngim shym la ïalap shisien ruh shaphang ka Maria Theisotti. Haba ngi ïalap shaphang Sarah, Hagar bad kiwei kiwei ki kynthei ha ka Baibl. But 2000 years, church history, when we were going through 2000 years, church was honoring Mother Mary Hynrei na ka bynta by calling Theotokos, the Mother of God. Ka burom ïa ka Maria Theisotti, hynrei ngi la long kiba duh kata ka jingkordor jong ka Maria Theisotti. Churches honored her Ka balang ka la burom ïa ka Maria Theisotti by calling Mother of God, Theotokos. Da kaba khot ïa ka Theotokos, ka kmie jong U Blei. There was something else called Anthropotokos. Bad ka la don ruh kawei pat ka jinghikai ha ka balang, ha kaba dang ïaid, Anthropotokos. But church defended that false doctrine in the beginning. Bad ka balang ka la hikai shai ïa kata ka jinghikai bakla Anthropotokos. But Theotokos, Mother of God. Bad ka balang ka la ïada ïa kane ka jinghikai kaba wan na kato katno ngut ki briew. When we are kaba wanrah Theotokos, ka If you ask me, what do you got when you are coming back to Catholic Church? Lada phi kylli ïa nga, kaei kaba nga lap ha kaba wan phai sha ka balang Catholic? We will tell you, we got a mother. Bad ngin sa ong baroh arngut, ngi don kawei ka kmie. Hallelujah. Hallelujah. We got a mother. Ngi don kawei ka kmie. Who is interceding for us always. Kaba ïasaid barabor na ka bynta jong ngi. Hallelujah. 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 Number 3. Daw ba lai. When we are coming back to Catholic Church, katba ngi dang wan phai sha ka Balang Catholic, what are we getting? Kaei kaba ngi la ïoh? The communion of the saints. Amen. Bad ngi la wan poi sha ka jingïasyllok jong ki riewkhuid. Church is not for the live alone, not for the living alone. Ka Balang Catholic kam dei ka balang tang na ka bynta kiba im. Hallelujah. Hallelujah. Church is the place where living and the dead is uniting together. Ka Balang Catholic ka long ka jaka ba ngi ïakynduh bad kiba im bad kiba ïap. We came to know it's not living a life. We are coming to the Lord personally, accepting Him as the Lord and Savior and living a life. No, we are living together with a cloud of witnesses around and surround us. Ngim dei ban sngewthuh ba ngi im ha kane ka pyrthei bad ngi duwai. Hynrei ha ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei ha ka balang, ngi dang ïakynduh lang bad ki riewkhuid kiba la im shuwa. Kane ka long ka jingïakynduh bad kiba im bad kiba ïap. The riches of the saints. Kane ka long ka spah ba jong ka Balang Catholic ïa ka bor bad ka ïasaid jong kiba im shuwa ïa ngi ha ka jingkhuid. Today when you pray, it's not you are praying alone. Haba ngi duwai mynta ka sngi ngim ju duwai marwei. You are praying with all the saints. Ngi duwai ryngkat bad baroh ki riewkhuid. Dead and alive are uniting together in one place. That is the church of Christ. Ha ka Balang Catholic ngi ïakynduh, ngi ïakynduh ïa kiba im bad kiba ïap. Hallelujah. 2000 years of legacy. Da ki hajar snem jong You are connected to it when you are in the Catholic Church. Ngi la ïakynduh bad ïapyndait lang bad kiba im bad kiba ïap. Communion of the saints. Jingïasyllok jong ki riewkhuid. Hallelujah. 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 So what are we getting? Kaei kaba ngi ïoh lyngba kane? The body and the blood of Christ. Ka met bad ka snam jong U Khrist. The Theotokos, the Mother of God. Ka Theotokos, ka kmie jong U Blei. The communion of the saints. Ka jingïasyllok jong ki riewkhuid. What else we are getting? Kaei kaba ngin sa ïoh pat? The coverage of the church. Ïa ka jingsumar bad ka jingïada jong ka Balang Catholic. The priesthood we are getting. Ka jinglong lyngdoh ngi ïoh pdiang na ka Balang Catholic. Priest is not a priest overnight. U lyngdoh um dei u lyngdoh uba tang hapoh shi miet. Um shym la long u lyngdoh hapoh shi miet. Why I respect this priest? Why I'm getting his blessing? It's not because his name is something else, but just because he has that charism that is passing, passing, passing for 2000 generation and generation, 2000 years. This is called apostolic succession. Balei nga burom ïa u lyngdoh? Namar u lyngdoh um ju sahkut ha ka kyrteng jong u. Hynrei haba ma nga u lyngdoh nga ïeng hangne, nga ïeng na ka bynta kata ka jingkyrkhu bad ka bor ka iktiar ka la hiar pateng lyngba ki apostol shuwa 2000 snem, kaba ki apostol ki la ïoh pdiang na ka kti jong U Jisu. Without disconnection, the succession continues for 2000 years. Khlem kane ka jingïadei bad ka jingïaid pateng na ki apostol, ngim long ei ei ruh. No other church can claim this. Ym don kino kino ki balang ki lah ban kren sarong halor kane, ne kim lah ban dawa ïa kane ka jingïaid pateng jong kane ka jingkyrkhu bad ka bor ka iktiar ba la hiar na U Jisu lyngba ki apostol. Not telling you without any knowledge, we have studied it over and nights and nights and nights. 6 years of study was there to come back to the church. 6 snem pura ma nga bad u doktor ngi la pule shi pule bun ki kot ban sngewthuh shai kada shuwa ban wan phai sha ka Balang Catholic. We were traveling all around the world. Ngi la ïaid kylleng kylleng ka pyrthei. And planting our own independent group everywhere in the world. Bad nga la thung, bad nga la seng bun ki kynhun Khristan shimet shimet, bun ki jaka jong ka pyrthei. But we came to know the beauty of the church. Hynrei katto katwei nga la sdang We have suffered a lot for this. Ïa ka jingkordor jong ka Balang Katholik, bad ngi la shah shitom palat halor kane ka jingbih jong ngi. Suffered a lot for this. Bad ngi la shah shitom shibun. But even if we die also, we want to die as Catholics. Bad mynta ngi la rai kut, wat la dang nga ïap mynta, nga kwah ban ïap kum u khun Katholik. Tap ti jam. Hallelujah. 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 So you have to be proud that you are Catholic. Phi dei ban sngew sarong ko hynmen ko para namar ba phi long u khun Katholik. We used to visit all Catholics before, telling this Bible verse, that Bible verse, read that, read this. Bad shuwa ïa kane, shuwa ba ngin long Katholik, nga leit jngoh ïa bun ki khun Katholik da kaba pyni ïa ka Baibl, bad ïa ki kyntien na ka Baibl ban ong pule ïa kane, pule ïa kata, pynsngewthuh ka Balang Katholik kam dei ka balang ba shisha. That verse from Matthew, this verse from Luke, that verse from John, all this we used to say to the Catholics, "Go and read, you don't know Bible." Bad ngi shait pyni na ka Gospel jong u Mathaios, kane ka dkhot, kata ka dkhot na ka Lukas, pule kane, pynsngewthuh, phi ngeit bieit ha ka Balang Katholik, u shait hikai bun ki khun Katholik kumne mynshuwa. One day a Catholic friend asked me, "You know from where you got this Bible?" Bad shisien uwei u paralok Katholik u la shim ïa ka Baibl bad u la kylli ha nga. I said, Hato phi tip nangno phi la ïoh ïa kane ka Baibl kaba phi bat ha ka kti jong phi? I told him, "From the Bible bookstall we got it." Bad nga la ong nga la thied na ka dukan bookstall. He said, "No, no, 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 no. Who codified this Bible? Who coordinated this Bible? Who told you Matthew to Revelation is the New Testament?" Bad uta u briew u ong, ap shuwa, ap shuwa, ap shuwa. Ap shuwa. Itu ha nga. Ap shuwa. Itu ha nga. Mano ba pynryndi ïa kane ka Baibl na Matthew haduh Jingpynpaw? Itu shuwa ïa nga, shuwa ba phi ong nangno phi la thied. Hallelujah. Hallelujah. Then I started searching who codified this. Bad haba nga la ïohsngew na uta u paralok ïa kane ka ktien, nga la sdang ban wad biang ïa ka jingshisha. Mano ba pynryndi ïa ka Baibl, mano ba la buh ïa kane ka kitab baroh? Catholic Church is a church ordained the man to codify the Bible. Bad nga la lap ïa ka jingshisha, ka dei ka Balang Katholik ka la shim khia ïa kane ka kam ban buh ryndi ïa ki kot na ka Baibl. Hallelujah. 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 So, my friend was asking, Bad uta u paralok jong nga do you think certain verse which codified by the Catholic Church, they don't know? Bad kato phi sngewthuh kumno, lada ka Balang Katholik ka pynryndi ïa kane ka Baibl, hato ka Balang ka long kaba bieit ban ym tip ïa kaba don ha kane ka ktien kaba phi kdew ha nga? I was going through the history of the Bible. Bad nga la ïai, bad nga la ïai pule, nga la ïai wad ïa ka history jong ka Baibl. Catholic Church is a church codified this New Testament. Bad ka Balang Catholic Church ka la pynryndi ïa ka Jutang Bathymmai kumne kaba ngi ïohi mynta. So without any doubt, we decided we are going to live and die as Catholics. Khlem artatien naduh kata ka por ngi la rai ngin im ha ka Balang Katholik bad ngin ïap ruh ha ka Balang Katholik. Hallelujah. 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 Louder, hallelujah. Louder. Kam jam. What are we? Oh, such a thing. Hallelujah. Those who are sitting in the roadside, let me hear your hallelujah. Kito kiba shong harud surok, kum symbai, harud surok. Ïa, pyrta jam nangto. Pyrta jam nangto, hallelujah, baroh kiba shong harud surok. One, two, three. Hallelujah! Kam ïohsngew. Hallelujah. Hallelujah. That's the beauty of the Catholic Church. Kane ka long ka spah bad ka jingitynnad jong ka Balang. Turn to your neighbor and say, "To be proud that be Catholic." Phai sha ki hynmen ki para, ai khublei sa shisien, nga sngew sarong ban long Katholik. Phai sha ki hynmen ki para ban ong, ai khublei, nga sngew sarong ban long Katholik. Nga sngew sarong ban long u khun Katholik. I'm proud to be Catholic. Hallelujah. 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 You need to understand this. Ngi dei ban sngewthuh shai kdar ïa kane ko. The fullness of God is revealed in the church. Ka jingpura jong ka jinglong U Blei ka la pynpaw. In every sacrament, church is teaching us, you are the sons and the daughters of God. Ha man la ki sakramen, ha man la ki hynñiew tylli ki sakramen, ka Balang ka hikai ïa ngi ba ngi long ki khun shynrang bad kynthei jong U Blei. Hallelujah. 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 What secret Jesus heard from the Father? Ïa kiei kiei baroh kaba U Jisu u la ïohsngew na U Kpa. They are no longer servants. Kito kim long shuh. They are no longer servants. Kito kim long shuh, kine kim long shuh shakri. But they are the sons of the living God. Hynrei kine ki long ki dak ki shin jong U Blei ba im. For calling that, he has given you Abba Father. Ba dei na kata ka daw, kane ka bor kaba ai ha ngi, ba Abba Father ha kaba ngi khot. Romans 8:15 says, Rom, ka shithi sha ki Rom, you have not received the spirit of bondage again unto fear, but you have received the spirit of adoption. Spirit of adoption, whereby we cry, Abba, Father. Koba? Abba Kopa. Phim shym la ïoh pdiang ïa ka mynsiem jinglong mraw kaba pyntieng kylla ïa phi. Hynrei phi la pdiang ïa ka mynsiem jinglong khun. Haba phi khot, Abba Kopa. Abba Kopa. Abba Kopa. Abba Kopa. Abba Kopa. He has given you the spirit of sonship. Abba Kopa. Abba Kopa. Abba Kopa. Abba Kopa. Baroh jam. Abba Kopa. Jam. Abba Kopa. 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 Hallelujah. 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 Everybody say hallelujah. Hallelujah. He has given you the spirit of adoption. Adoption. U la ai ïa phi ïa ka mynsiem jinglong khun. Adoption. You have been adopted. Bad u la pdiang ïa phi sha ka jinglong khun. Son Jesus is eternal son, but we are adopted to the family of God. U khun Jisus u long u khun bymjukut, hynrei ma ngi pat ngi long khun tyngkhun. As children, suppose something happens to you, what will you do? The first thing that you do? Kum ki khun, lada jia ei ei ha phi, phin leh kumno? Always will run. Kaei ka kam kaba nyngkong kaba phi leh lada jia ei ei ha phi, phi kum ki khun, phin leh aïu nyngkong? You'll always run to the father, isn't it? Phin mareh sha u kpa, dei ne ym dei? Isn't it? Lada phi tieng, lada phi sngewsih, lada phi don jingeh ei ei ha ka jingim jong phi ki khun, phin mareh sha uno? What will you do if something happens to you? What's the first thing you do? You go to your father or your What you will do? Phin sa leh kumno lada jia ei ei ïa phi kum ka khun? Tell us, we want to know what you will do, something happened to you. Suppose some trouble is happening around you, what will the first thing you will do? Phi don ka jingeh ha khmat jong phi, phin leh kumno? What you will do? Huh? Go to? He will go to father. Ah, he will go to his father. Come on. That's the thing. Ngan mareh sha u kpa. He is going to his father. Something happens, he is going to his father. Lada jia ei ei ha u, un mareh sha u kpa jong u. Will go to father. You'll go to the father. Un sa leit sha u kpa. So similarly, something happens in your life. La, ha kajuh ka dur lada jia ei ei ha ka jingim jong phi. The first safe place you can always run is to the father. Ïa ka jaka ba phi sngewshngaiñ ka long ka syndah jong u kpa jong phi. Because the Father God has already adopted as sons and daughters. Namar ba u kpa u la pdiang ïa phi ha ka mynsiem jinglong khun. Even if you don't know this, Wat lada phim tip ïa kane, the Holy Spirit is all the time telling you, "You are my beloved son, you are my beloved daughter." U Mynsiem Bakhuid ïai pasiaw ha phi, Phi long u khun ba ïadei jong nga. Phi long ka khun ba ïadei jong nga. But when you come into a relationship, Hynrei haba phi wan sha kane ka jingïadei, when the circumstances threatening you, wat lada phi don bun ki jingtieng sawdong jong phi, the Holy Spirit is always telling, "Do not worry, son, you are my beloved son." U Mynsiem Bakhuid un ïai pasiaw ha phi, phi long u khun ba ïadei jong nga, wat nym khuslai. Phi peit, phi peit, ïaroh ïa U Trai. Just like children, when there's something happens, they always run to the father. Kum ki khun kiba wan mareh sha U Blei U Kpa. As children of God, when something happens, you can always come to the safety of the Father. Kum ki khun jong U Blei, haba phi don kano kano ka jingeh, phi la wan mareh sha U Kpa jong phi. We have the Father seated on the throne. We have the Father seated on the throne. We have, ngi don uwei U Kpa uba shong khet. You have Jesus who undefeated. Bad U Jisu u long uba la jop. And we have the Holy Spirit always leading us into triumph. Bad ngi don U Mynsiem Bakhuid uba ïalam barabor ïa ngi sha ka jingjop. Which means Trinity, the Trinitarian God is in you, with you, for you. Kaba mut, U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei U Mynsiem Bakhuid u don barabor bad phi. Ka Trinity Bakhuid ka shong sah bad phi. If God is for you, then who can be against you? Lada U Blei u don ha ka liang jong ngi, mano ban ïeng pyrshah ïa ngi? None of the things in this life can separate you from the love of the Father. Mano ba lah ban pynkhlad ïa phi na ka jingïeit U Blei? But things happen in our life. Bad kane don bun ki jingjia ha ka jingim jong ngi. Situations, circumstances come into our life. Bun kiei kiei baroh kin jia sawdong jong ngi kaba pynsngewsih ïa ngi. Why? Balei? They are there, designed by God. Bad kine baroh ki long kiei kiei kiba la saiñdur da U Blei. So that you come into a relationship and a deeper intimacy with the Lord. Khnang ba phin sa wan poi sha kane ka jingïadei ba jan bad U Blei U Kpa. So today is your choice. Te mynta ka sngi ka long ka sngi ba kmen jong ngi. Shut up. Jump into it. Get into this understanding. Ko hynmen ko para, wan poi sha kane ka jingsngewthuh kaba pura. Call Abba Father. Abba ko Kpa. Abba ko Kpa, Abba ko Kpa, baroh rah kti jong phi, rah kti jong phi, khot Abba ko Kpa. Abba ko Kpa. Abba ko Kpa. Kam jam. Abba ko Kpa. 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 When you are calling him Abba, Abba ko Kpa. When you are calling him Abba, when you are calling him Abba, Katba phi dang khot kyrpad ïa u Abba. Amen. Uta U Kpa bneng, uba ha bneng, un sa ktah ïa phi mynta. We are going to move among the people. Mynta ngin sa wan hiar hapdeng jong phi. We're going to pray for you now. Bad ngin sa duwai na ka bynta jong phi. You will be receiving healing touch. Katba ngi dang wan duwai na ka bynta jong phi, phin sa ïoh pdiang ïa ka jingkoit jingkhiah na U Kpa. We are not healers. Ngi ngim dei ki nongpynkhiah. We cannot heal you. Ngim lah ban pynkoit ïa phi. But Jesus is a healer. Hynrei U Jisu u long nongpynkhiah. He has come here already. U Jisu u la wan poi, u don hangne hapdeng jong ngi. The glory of the Lord is moving among us. Ka burom jong U Blei, Shekinah glory, ka dang kiew hapdeng jong ngi. Speak to the Lord. Kren ha U Kpa. Speak to the Lord. Kren ha U Jisu. More you speak to the Lord. Ïa kren bad U Jisu mynta. Katba kham bun phi ïa kren bad U Jisu, ka bor jong U Blei U Kpa, bor jong U Blei U Khun, u bor jong U Blei Mynsiem Bakhuid wan hiar halor jong phi mynta. The love of the Father. Ka jingïeit jong U Blei U Kpa. Grace of our Lord Jesus Christ. Ka jingaiei jong U Jisu Khrist. And the communion of the Holy Spirit. Bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid. Love of the Father. Ka jingïeit jong U Blei U Kpa. To mynta baroh pdiang ïa kane ka jingaiei halor jong phi, katba nga u lyngdoh nga kyrkhu ïa phi, shuwa ba ngin sdang ïa ka jingduwai pynkoit. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi. U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Hallelujah. Hallelujah. You know what is the power of this priesthood blessing? Priestly blessing. Phi sngewthuh ne em ïa ka bor jong ka jingkyrkhu na u lyngdoh? It has the power to break all the bondages. Bad kane ka jingkyrkhu ka don ka bor ban pynkheiñ bad ban btad noh ïa ka saite saikum baroh. Now all of you in this ground, Bad baroh phi kiba don ha kane ka batan. No matter how far you are sitting, Khamper phi shong jngai shano shano ruh. No matter how far you are sitting, Jesus will touch you. Lada phi shong ha kano kano ka jaka, Jesus will touch you. U Jisu un sa katta ïa phi. Testimonies are going to come up. Mynta nam bun na pdeng jong phi phin sa ïeng sakhi ban ong, U Jisu la katta ïa nga, U Jisu la pynkoit ïa nga. Testimonies are going to come up. Mynta ha kane ka khyllipmat phin sa ïeng sakhi na ka bynta ka jingïamad U Khrist halor jong phi, hapoh jong phi. Lord, in the name of Jesus. Lord, in the name of, give me a minute, give me a minute, give me a minute. Lord, in the name of Jesus. Lord, in the name of Jesus. Ko Trai, ha ka kyrteng jong U Jisu. Release the secret that you have heard from the Father. Pyllait ïa kane ka jingmaïa kaba me la ïohsngew na U Blei U Kpa jong me. Touch. Touch everyone in this place. Touch everyone in this place. Release the secret you have heard from the Father into this ground. Pynpaw ïa ka jingmaïa kaba phi la ïohsngew na U Blei U Kpa jong me. Into everyone's life. Ta ïa ki ha ka jingim jong iwei pa iwei. That they are no longer servants. Bad kim long shuh ki shakri. But they are the sons. Hynrei ki long ki khun. The heir of God. Bad ka nongïapateng jong U Blei U Kpa. The one who received the inheritance. Bad uta uba ïoh pdiang ïa ka jingïapateng na U Blei U Kpa. Touch them, Lord. Ta ïa ki ko Jisu. Release them, Lord. Pyllait lut ïa ki ko Jisu. Redeem them, Lord. Siewspah ïa ki ko Jisu. Your word is true. Bad ka ktien jong me ka long kaba shisha. Send your word. Phah ïa ka ktien jong me. Heal everyone. Pynkoit ïa ki baroh. Speak to your body. Ïa kren sha ka met jong phi, kren sha ka met jong phi, ko hynmen ko para. You lay your hand and speak to your body. Phi lah ban buh ïa ka kti halor jong phi bad kren sha ka met jong phi. Phi kiba pang kiba shitom, kren sha ka met ha ka kyrteng jong U Jisu. Da ka bor ba don burom jong U Blei U Kpa bad ha U Mynsiem Bakhuid, kren. Ha ka jaka phi don ka jingpang, buh ïa ka kti jong phi hangto, nangta kren ha ka bor jong U Jisu, da ka bor jong U Blei U Kpa, ba phin sa ïoh pdiang bor thymmai mynta. Ka bor U Trai ka la sdang ban khie ha kane ka madan mynta. Holy Spirit is moving. Jesus is moving. U Mynsiem Bakhuid u dang khie halor jong phi. The glory of the Lord is moving. Ka burom jong U Blei U Kpa ka dang. Increase their faith, Lord. Pynroi ïa ka jingngeit, ko hynmen ko para, duwai. Increase their faith, Lord. Pynroi ïa ka jingngeit jong nga mynta. Increase their faith. Pynroi ïa ka jingngeit jong nga. Every sickness. Na man la ki jingpang jingshitom. The root of sickness. Na ka jingdaw trai jong ka jingpang. We command to leave. Mynta. We command to leave. Ngi hukum ban ïehnoh ïa kine ki khun. Jesus is calling you, come, come. Just one person. Jisu u khot ïa phi kong mynta. Ba u don ei ei ban ong ha phi. U don ei ei ban leh ha phi. Jesus. What is your problem with the left hip? Kaei ka jingeh jong phi i mei ha ka skep jong phi? Phi don jingshitom aïu ha ka skep? Shu ring. Shu ring, ki ring. Don ka jingshitom, means kind of, what's that? What she says? She has got some pain, some pulling sensation. She is receiving healing today. Mynta phi dang ïoh pdiang jingkoit jingkhiah na U Jisu. She is receiving healing today. U Jisu dang pynkoit ïa phi mynta. Lord Jesus is touching you. Jisu dang tai ïa phi mynta. Power of the Lord is coming to you. Ka bor jong U Jisu dang wan ïa halor jong phi. Pdiang ïa ka bor na U Jisu. Receive it. Healing touch. U Jisu dang pynkoit ïa phi na kane ka jingshitom. She is receiving the healing touch. Bad kane ka pdiang ïa ka jingkoit jingkhiah na U Jisu. It's a major healing touch. Bad ka dang ïoh pdiang ka jingkoit jingkhiah halor jong ka. She's been healed. Ka la koit mynta. What is your problem in the left shoulder? Bad phi don jingshitom aïu ha ka tyrpeng ka diang? The neck and the shoulder, what happened? Ka pang, ka pang, Father. Ka pang ryndang bad tyrpeng. Ha ka tyrpeng ka diang bad ka ryndang jong ka ka don ka jingpang. Mynta U Jisu pynpaw. Jesus is touching you. U Jisu ka tai ïa phi. She is receiving healing. Holy Spirit is moving among us. U Mynsiem Bakhuid dang kiew hapdeng jong phi mynta. Duwai, duwai, duwai. Pray now, pray now, pray now. Ha ka jaka ba phi don duwai, wat nym wan tur shane. They are receiving healing. Wat nym tur shane, wan shane. Phi ïeng hangto. Hallelujah. Phi ïeng hangto ha ka jaka ba phi don, wat nym wan tur. Hearing is restored. Sit, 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 sit. Hearing is restored for someone here in the line. Ha ka jaka ba phi don phi ïeng hangto, wat nym wan tur shane. Brother, un sa wan shano. Ha ka jaka ba phi don phi ïeng, phi lah ban shong hapdeng jong phi, phi lah ban shong. Who is having hearing problem in this line? Tang kiba kdew mo, katba U Mynsiem Bakhuid u kdew, un sa wan. Te ki ym donkam mano mano wan tur shane, lada U Mynsiem Bakhuid u kdew. Who is having hearing problem? Duwai. Get up. Oh, ba kane ka kynna samla. Shabababababa. No need telling anything. No, ym donkam ban ong ei ei. Ki na ka liang jong phi ym donkam ban pasiaw. Jisu un sa kren. The power of the Lord is moving. Ka bor jong U Jisu dang bor mo phi ha ka bor jong ka. Her healing is a great healing. All the neck. Ka dang ïoh pdiang ka jingkoit jingkhiah. All the neck is healed. Naduh ryndang bad ki tyrpeng ka diang ka la koit. Bad ine, sngewbha, baroh kiba don ha ka jaka phin, lada khlem khot Go to the stage. Go to the stage. Khlem khot ïa phi wat nym wan. Go to the stage. Shong ha ka jaka jong phi. Tell Father what happened. Holy Spirit is moving here. Jesus is moving here. Mynsiem Bakhuid dang kiew mynta. Hallelujah. Jesus want to set you free. Jesus want to set you free. Jesus want to set you free. May you be a new person in the power of Jesus. Tell Father to translate. Father, Jesus is moving here. U Jisu u dang ïaid hapdeng jong phi, duwai, duwai, wat Many are receiving healing. Duwai, duwai, bun hapdeng jong phi phi dang ïoh pdiang. Many are receiving healings. Bun hapdeng jong phi phi dang ïoh pdiang jingkoit jingkhiah. The touch of God. Ka jong U Mynsiem Bakhuid bad U Blei. Touch of God. Touch of God. Ka jingtai jong U Blei halor jong phi. She is receiving healing here. Ba don kaba ïoh pdiang ka jingkoit jingkhiah hangto. In the tummy, in the tummy. Volunteers, move, move with him. Ki volunteers, ïaid baroh kito kiba la shah jied ban ïarap. Kynthei bad shynrang, ki volunteer, sngewbha leit lang. Tummy, tummy. Bad kane kata ka longkmie ka dang ïoh pdiang ïa ka jingkoit jingkhiah ha ka trai kpoh. She is receiving healing there. Bad ka la ïoh pdiang ka jingkoit jingkhiah ha ka trai kpoh. Jesus is moving here. U Jisu dang kiew. You pray for yourself. Bad duwai, duwai, duwai. Baroh dang duwai. Wat nym peit kai. Na ka bynta ïa lade duwai, wat nym long ki nongpeit shai, ki dang duwai. Bad kata ka long kmie ka dang ïoh pdiang jingkoit jingkhiah ha u ryndang. Neck, neck, neck. Ryndang, ryndang, ryndang. Brenda, Brenda, Brenda. Ha u ryndang. Brenda. Ha u ryndang. Same number. She's receiving healing. Pyrdon, pyrdon, pyrdon. Ka dang ïoh pdiang jingkoit jingkhiah ha u pyrdon. Under the power of God. Same healing. Healing anointing is spreading in this place. She is receiving the touch of God. Kata ka dang ïoh pdiang ka jingtap. Many are receiving the touch of God. Bun na pdeng jong phi phi ïoh pdiang ïa ka jingtap. You speak to your body now. Kren, kren, ko hynmen ko para, phi ba da duwai. Kren, lay your hand and speak to your body. Jong U Jisu nga hukum ïa kane ka jingpang ban phet noh na ka met jong nga. Hukum, hukum baroh. Jesus is moving here. Jisu dang kiew hapdeng jong ngi, duwai. Ko Jisu nga hukum ïa kane ka jingpang ka don ha ka met jong nga ban phet noh mynta. Ha ka kyrteng jong me. Ko Blei ko Kpa, ko Blei ko Khun, ko Blei ko That sister. Kata ka long kmie. Ïohsngew. Hallelujah. I hear, I hear. I hear. That sister with the yellow umbrella. Kata ka kynthei ba don ba kup ha ka shatri ba stem. That sister with the yellow umbrella. Shatri ba stem, wan hiar. Get up, get up. Shatri ba stem, wan hiar. This is the place. Acha. Hooid. Tami. She is receiving healing there. Many healings are coming up. Ka dang ïoh pdiang jingkoit jingkhiah ha ka trai kpoh. Pray now, pray now, pray now. Duwai, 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 duwai baroh. Wan ai peit shuh, wan ai peit, phi duwai da ka jingngeit. Phi lah ban shong, paidbah phi lah ban shong ruh, shong, shong. Pray now, pray now. Phi lah ban shong ruh paidbah. Phi lah ban shong ruh. You are receiving healing. Lada phi kwah ban ïeng ruh ïeng. She is receiving healing. You are receiving healing now. Speak to the Lord, speak to the Lord, speak to the Lord. What's your problem? What is your problem? Jesus will touch you. Jesus will set you free now. Jesus will set you free now. Jisu pyllait lut ïa phi mynta. He has called you. U Jisu khot ïa phi. He loves you. U ïeit ïa phi. All your left side. Baroh ki jingshitom ha ka liang ka diang, naduh trai kpoh shaduh ki kjat, U Jisu dang pynkoit ïa phi mynta. Jesus is touching you now. U Jisu ktah ïa phi mynta kong. She is receiving healing. Ka la ïoh pdiang ka jingkoit jingkhiah mynta na U Jisu. It's a powerful healing. Ktah ïa kine ki paid jong me ko Jisu, ktah ïa ki ko Jisu. Many are receiving healing here. Bun na pdeng jong phi phi dang ïoh pdiang jingkoit jingkhiah mynta. Call upon the name of Jesus. Ha ka kyrteng jong U Jisu. This daughter is under the power of God. Come, come. Wan, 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 wan. Kato. Hallelujah. Jesus is touching you, my daughter. U Jisu dang ktah ïa phi kong. Jesus is touching you, my daughter. U Jisu dang ktah. All those who are here, come, come this side. Baroh kiba don hangto sa wan leit shato. Come, come. Kiba don ha ka kharud surok leit sha u brother, leit sha u. Kito kiba don hangne, kito kiba don sharud surok leit sha u brother. Duwai, duwai, duwai. She is receiving healing, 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 healing. Kito kiba artatien duwai, pynroi ïa ka jingngeit jong nga, ngan pdiang ïa ka jingkoit. Daughter is getting healed. Ha kane ka sngi katba ngi wan na jngai, na jan, shu ktah ïa ngi. Hallelujah, hallelujah. Get healed. Get healed. Koit noh. Get healed. Oh, she's under the power of God. Koit noh. Ha ka kyrteng jong u Jisu. Koit noh. Four kidney patients are getting healed. Father. Hai, oi. Four kidney patients are getting healed. Four kidney patients. Yes. Saw ngut kiba pang kyllai ki dang ïoh pdiang jingkoit jingkhiah mynta. Jesus is moving here. Jisu dang khie hangne, u dang pynkoit saw ngut kiba pang kyllai. Healing touch of God is moving here. Johnny, demon possessed, is getting healed. Kano? How many? 20. 30. 30 ngut kiba shong ksuid ki dang laitluid mynta. Duwai, duwai. 30 ngut kiba shong ksuid ki dang laitluid. U ksuid un nang phet na phi. Jesus is healing her. Jisu dang pynkoit ïa ka. Jesus is healing her. I command you to come out. Leave her. Your mind and spirit Pyllait lut ïa ka. belong to Jesus. Ha ka kyrteng jong u Jisu, pyllait lut ïa ka. Her body, mind, and spirit is belong to Jesus. Get out. Ka met bad ka mynsiem bad. Out of this body. Bad ka Right now. jingmut jingpyrkhat. La pra ba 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 ba. Oh, she's under the power of God. Come out. Yes, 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 yes. Demons are coming out. Demons are coming out. Kiba shong ksuid ki dang laitluid da ka bor Jisu. The glory of the Lord is moving. Come out. Duwai, duwai, bro, duwai, bro, duwai, bro. Demons are coming out. Demons are coming out. The glory of the Lord is moving here. Everybody pray now. Come out. Where is the volunteers? Where is the volunteers? Lei, lei, lei. Volunteer kynthei. That spirit is leaving. Wonderful Jesus. Come out! Jesus. Ila la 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 la. Ila la la la. Come out! For forever setting you free. In the name of Father, Son, Holy Spirit. Amen. Amen. Get up. Get up, my daughter. Get up. Run to the Father. Run to the Father. Go, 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 go. Run to the Father. Run to the Father. Jesus is here today. Seven of you, seven. Hynriew ngut. Only one healed. For the healing. Hynriew ngut na pdeng jong phi ba shitom ban ïasnoh. Listen this. Hynriew ngut. Seven of you already received the healing for the hearing. Hynñiew ngut na pdeng jong phi ïoh jingkoit jingkiah ha ki shkor jong phi ba shitom ban ïasngew. Mynta U Jisu u la pynkoit ïa phi, phi lah ban ïasngew bha. Kito kiba sngew phi koit na ka jingshitom. They can check it out and come to the stage. Phi lah ban peit ïa ki shkor jong phi, phi la koit mynta. Phi don ka jingshitom ban ïasngew, hynrei mynta U Jisu u la pynkoit ïa phi, phi lah ban peit shuwa, check shuwa, kap ïa la kawei ka shiliang, nangta sa peit, ynda la koit, haba phi sngewthuh phi la koit, wan sha kane. Jesus is moving here. Kito kiba hynñiew ngut la ïoh koit, la ïoh jingkoit jingkiah ha ka liang jong ka shkor. The glory of the Lord is spreading here. Burom. Jesus is moving here. Sngewbha, shipor, kylliap noh ka shatri jong phi. The glory of the Lord is moving here. Kylliap ïa ka shatri jong phi. Jesus is moving here. U Jisu dang kiew, U Jisu dang kiew hapdeng jong phi. Many are receiving healing. She is receiving healing. Get up. Receive your healing. Jesus is calling you to heal you, to redeem you, U Jisu dang laitluid ïa phi. Protect you. U Jisu ktah ïa phi. Mantra ba ba ba. She's getting healed. Dang ïoh phi da ka jingkoit jingkhiah mynta. Many demons are coming out. Bun na pdeng jong phi ba dang laitluid na u ksuid. Many demons are coming out. Bun ki ksuid ki phet na phi. Jesus is moving here. U Jisu dang kiew ha la pdeng jong phi. The name of Jesus Ha ka kyrteng jong U Jisu Nasareth. Is above every name. Jisu long ka kyrteng halor baroh ki kyrteng. Pray now. Duwai. This from this place. Ha kata ka jaka. More than 100 people. Kham bun 100 ngut. Getting healed right now. Bun palat 100 ngut phi dang ïoh pdiang jingkoit jingkhiah mynta kumne hapdeng jong phi kiba ïeng hangne, kiba shong hangne. Bun hapdeng jong phi ha kane ka liang phi dang ïoh pdiang jingkoit jingkhiah. Palat 100 ngut. Call her, call her. Her hip is restored. The left hip is restored. Ba ka don ka jingshitom ha ka skep ha ka diang. Ka don ka jingshitom ha ka skep ka diang, Jisu dang pynkoit ïa nga. Healing anointing is revealing. Healing anointing is revealing. Healing anointing is revealing. Ba U Jisu pynpaw ïa ka jingpynshlei. Touch! Duwai ïa ka mynta. Touch! Duwai baroh, duwai baroh. La, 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 duwai ha ka mynsiem jong phi. La, la, la. She is getting healed for the left side. Bad ka dang ïoh pdiang ka jingkoit jingkhiah ha ka skep ha ka diang. It's a wonderful healing. Louder, louder. Down. Get up, get up, get up. Get up. Lift your hands. Lift your hands. The power of God is coming on you. Ka bor jong U Trai dang wan ïa ka lor jong phi. Leit, leit, leit hajan, leit. Leit hajan, leit. Leit, deng, deng, leit, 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 deng. She's getting healed. Many healings are coming up. Pray, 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 pray. Duwai, duwai na pdeng jong phi, wat nym shim bynta, duwai, duwai ïa ka mynsiem, duwai ïa ka mynsiem. Jisu kata ïa ka mynsiem, wat nym bynta, duwai, duwai. Kren ha U Jisu, kren sha ki jingpang jong phi, jingpang jong phi. Para, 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 para. Come out. Hallelujah. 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 Come out. Come out. Come out. Come out. Pyllait lut ïa ka. Ha ka kyrteng jong U Jisu Nasareth. Ngi peit, ngi duwai bad ngi peit. Ïa ba ka bor ka bor ka bor. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Come out! Relieve her. Relieve her. Jisu, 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 Leave her. Jisu, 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 Jisu. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Come on, give a wonderful hand to Jesus. Glory of the Lord is spreading in this place. Burom jong U Blei ka dang kiew halor jong phi ha kane ka jaka. Glory of the Lord is spreading in this place. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. She is healed. She is healed. She is healed. Many are receiving healing. Speak to your body. Speak to your body. Speak to your body. You speak to your body. Jesus is the healer now. The healer has come here. Healer has come here. The healer has come here. Jisu u nongpynkhiah u la wan hapdeng. The healer has come here. U nongpynkhiah u la wan hangne. Receive the healing touch. Pdiang ïa ka jingkoit jingkhiah u Jisu. Receive the healing touch. Your healer has come here. U Jisu u nongpynkhiah u la wan hapdeng jong ngi. To heal you. Ban pynkhlaiñ ïa phi. To redeem you. Ban pynpaw ïa ka burom. To open your eyes. Ban plie ïa ki khmat jong phi. Healer is here today. Ban pyndep ïa ki khmat jong phi. Jesus is touching her. U Jisu u tah ïa ka ruh. Jesus is touching her. Jisu dang tah ïa ka. Hallelujah. She is receiving healing touch. Jisu, Jisu ka dang ïa plie ïa ka jingkhiah. Anointing. 12 years of sickness. Who is there to translate? Ka dar snem jong ka jingpang halor jong ka. Ka dar snem. 12 years of sickness is leaving from the tomb. Ka dar snem. From the womb it is leaving. Na pla khun jong phi. Na ka pla khun jong ka, ka dar snem ka pang. Ka dar snem. Now, oh, many people are receiving healing here. Oh, na pdeng jong phi phi dang ïa pdiang jingkoit jingkhiah. All of you pray. All of you pray. Duwai, duwai, duwai baroh, duwai, duwai. Put your hand on your body and pray. Holy Spirit. We command the sickness to leave. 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 Come out! Close your eyes. Jesus. Pray for her tongue. Pray now, pray now, pray now. She is under the power. She is under the power of God. Oh, she is receiving the touch of God. This daughter is under the power of God. Jesus is touching her. Many are receiving the touch of God. Bun na pdeng jong phi ba dang ïoh pdiang ïa ka jingkoit. Many are receiving the touch of God. Bun na pdeng jong phi ba dang ïoh pdiang ïa ka jingkoit jingkhiah na U Jisu. Look at her. She is under the power of God now. Ba kata ka don ha ka bor jong U Blei mynta. The healing touch has come. Ka bor jingkoit jingkhiah ka wan. That healing touch has come. Ba ka bor jingkhiah ka la wan shalor jong ka. Oh, look at her, look at her. Ba, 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 ba. She's getting healed. She's getting healed through the power of God. Receive your healing. Receive your healing. Healer is calling you to heal you. This daughter is getting healed. Many are receiving the healing touch here. Family, Father. Oi. Yes. Oi. Yes. Oi, Father. Yes. Father. Yes. Ask them, among this 100, who is having two-time abortion? Don iwei iba la pynhap khun arsien na pdeng jong phi. Hapdeng ki 100 ngut ba ong mynne, mano ba la pynhap khun? No, no, arsien. അസുഖമായിട്ട് പോയതാ. Okay, okay. To, don ar ngut na pdeng jong phi, iwei na pdeng jong phi la hap khun arsien, ynda pynhap khun, hap khun arsien. Miscarriages. Mynta phi la ban. Miscarriages. Yes. Hap khun. Two times. Ha kata ka liang, ha ka udang jong brother, la don mano mano. This area. Ba la hap khun arsien. Two times miscarriages. Ym dei pynhap khun, hap khun. Come here. Mano ba? Come here. Ita iba la hap khun arsien, phi la thrang shisha khun hynrei arsien la hap. She is the one. She is the one. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Trai, trai, trai. Hallelujah. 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 She is getting healed today. Bad ka dang ïoh pdiang jingkoit jingkhiah mynta. The blessings of the children. The blessings of the children. Ka jingkyrkhu ban ïoh khun, ka jingkyrkhu ban ïoh khun pynïoh. It's coming to you. Ka wan sha phi. Jesus is hearing your tears, your prayers. U Jisu dang ïohsngew ïa ki ummat jong phi. Answering your tears. Last night, last night, Mynmiet, she prayed, mynmiet, mynmiet, she prayed like this. Ka la duwai kumne. If there is a God, then that God should touch me today. Lada don U Blei ba shisha, uta U Blei u dei ban ktah ïa nga mynta ka sngi. Mynnin miet, por miet, ka la duwai kumne. Lada don U Blei ba shisha ha ka pyrthei, u dei ban ktah ïa nga mynta ka sngi. Mynta U Jisu u dang Yes, my daughter. Yes, my daughter. Bad U Jisu, hooid ko khun ba ïeit. Your Savior lives. Bad U Jisu u pyllait ïa phi mynta. Ka jingngeit jong ka ka roi, ka la ong, lada don U Blei ba shisha ka pyrthei, u dei ban pynkoit noh ïa nga mynta ka sngi. Bad U Jisu u la ïohsngew ïa ka jingngeit jong ka mynta ka sngi. Somebody here with a urine bladder issue. Urine. Urine bladder issue. Don iwei hangto hajan brother ba don ka jingshitom ha ka pla juk. Don, hajan brother don iwei ba shitom pla, jingshitom pla juk, U Jisu dang pynkoit ïa phi. Yes, itai ba shitom pla juk. Yes. Here it is. Te phi. Okay, there it is. Ka la poi, ka la poi, ka don ka jingshitom pla juk, mynta U Jisu dang pynkoit ïa ka ruh. She is getting healed. Ka la koit pura mynta na ka jingshitom pla juk. Somebody, somebody fallen among these 50s. Hapdeng kita ki 50 ngut. Somebody fallen and having severe backache. Ba i la ur naduh kata ka por don ka jingshitom palat ha ka sikai. I la ur hapdeng hangta ki 50 ngut sawdong brother, iwei i la ur bad i don ka jingshitom ba jur ha ka sikai. He's the one, he's the one. He is the one. Uta u don hangto. U la ïoh, u la pang jur naduh ka por u la ur. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sha-la-la-la-la-la. Hallelujah, hallelujah. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit God, we worship you. Worship in the Lord our Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus is healing you. Jesus, we worship you. His healing is a perfect healing. Holy Spirit God, we worship you. Worship in the Lord our Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit God, we worship you. Worship in the Lord our Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit God, we worship you. Worship in the Lord our Trinity. One more person. One more person with the same condition. Te iwei pat u briew ruh u don kajuh ka jingpang namar naduh ka por ba u la ur. Somebody was holding water like this and fall with the water. Bad iwei i dang rah um. Carry water. Katba i dang rah um, la ur. Here, here, here. Mano to? Not there, here. Ha sawdong brother, ha kata ka thaiñ, don iwei i briew, katba nang rah um, bad ryngkat bad ka kiew um, la ur. No, no, no. One more person. One volunteers we, volunteer we got, but one more person is here. Sa iwei pat don, sa iwei pat don sawdong hangto. Come here, come here. Mano, mano, sa iwei pat ba la ur da ka kiew um. Ba la ur da ka kiew um. Ba la ur da ka kiew um. He's the one, he is the one. He is coming. Uta u la, uta wan. Uba la ur da ka kiew um. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. A blue jar water. Ki dok klong jyrngam. Tum. Ha. Ask him. Dei ba rah um. Dei ba rah um, u phiang. U phiang. It's a pot. Huh? Not a blue jar. It's a pot, aluminium pot. No, no. Somebody, wait, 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 wait. Up, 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 up. Somebody was carrying a blue jar. Uwei, uwei, iwei i briew ba rah ïa ka kiew um ba rong blue. And fall down. Rong blue, bad u ryngkat bad kata ka kiew, kiew um ba rong blue. Who is that? Come, come, mano, mano, rong blue. Lord Jesus, heal your son right now. With your healing touch, with your healing touch, you touch your son. You touch your son. Oh, the anointing is coming. La, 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 la. The anointing is coming. Touch. Sila bara ba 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 ba. Yes. Hold him, hold him, hold him, hold him. Hold him. He's healed. Come on, give a wonderful clap offering to the Lord. Sampilo mo satani, sampilo mo satani, satani tana mo satani, sampilo mo satani, sampilo mo satani, sampilo mo satani, satani tana mo satani. 30 people at a time. 30 ngut ki briew ha kajuh ka por. Receive your healing. Pdiang ïa ka jingkoit jingkhiah. Settle in the name. Somebody in the sun, we worship. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord God, worship you. Worshiping the Lord of Trinity. Sante Lotho Ramani, Sento Lotho Zitani, Sakatina Melo Zitani, Kamatina Lebo Zitale, He Sante Lotho Zitale, Kamatino Zitale, Homo Seto Zitale, Kamatina Lebo Zitale, Sante Lotho Zitale. You are getting healed. Daughter, you are getting healed. You are getting healed. You are getting healed. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord God, worship you. Worshiping the Lord of Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord God, worship you. Worshiping the Lord of Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Dara Pana Sito, La Pana Si, La Pana Si. Father, yes. When I'm standing here, you know what the Spirit of the Lord says? Katba nga dang ïeng hangne, phi tip mo, aïu u Mynsiem Bakhuid u kren ha nga mynta? Somebody Don iwei was fallen into a trap. Ba la ngop ha kawei ka It was like a monthly installment. Bad ka long kum ka jingsiew. But it was not a genuine case, it was a fraud case. Bad don ba la shad tok. Mano ba dei shai siew hynrei kam dei. That family fallen into it. Kata ka ïing ka sem ka la ngak ha kata ka jingshad tok jong u briew ban siew ïa ka pisa. Don bun na pdeng jong phi ki shai jia kumta. Something every month people used to put money. Bad mano ba dei ka Like chiti, chiti, you know, chiti. Installment, installment. Kane ka long fraud case, kane ka long jingshad tok. It was a fraud case. Don bun ki briew ki ngak kum kane ka jingshad tok. Ki You have fallen into the trap. Bad ki la ngak ha kata ka jingshad tok jong ki briew. That family, mano ba dei. That family is suffering a lot. Kata ka ïing ka sem ka sngew jynjar palat naduh kata ka por. Ba ki Today Jesus is delivering the family. Mynta ka sngi u Jisu u dang pyllait lut ïa kata ka ïing ka sem na kata ka jingshad tok ba ki la duh shibun pisa. They are here today. Bad ki don hangne mynta ka sngi. I'm here, come here. Bad mynta Come here. Wan sha u brother mynta. Come here, I would like to pray for your family. Kata ka ïing ka sem ba sngew jynjar palat naduh kata ka jingshad tok ban siew mano ba dei pisa, hynrei kita ki briew kiba la kular ki la jied lut ïa ka pisa jong phi, phi don hangto, leit sha u brother, u sa duwai, phin pyllait lut na kata ka jingsngew jynjar jong phi. Come here. Yes. Kata ka ïing ka sem ka dang leit. How many lakhs you lost? Katno lakh? 89. Huh? 89. 89 lakhs. 89 lak shad tok. Namar don bun ki briew hangne ki ïoh mobile phone ki phah pynsa siew pisa, siew pisa, bun ki briew ki ngop kum kine ki jingshad tok. 89 lakhs. 89 lak tyngka. They lost. Bun ha kaba ngeit phi ïa ki briew ba kular pisa. In 6 days of time. Hapoh hynriew sngi ki la siew 89 lak sha ki briew ba tok. One of your friend will come and help you. Uwei u paralok jong phi in sa wan ïarap ïa phi, ko ba, ko long kum i. God will deliver you from the trap. U Blei un sa pyllait lut ïa phi na kane ka riam. Kane ka jingriam jong u bymman. They are in the edge of death. Bad phi don ha khmih ka jingïap namar phi la duh jingkyrmen bad nym khuslai. Jesus is calling them and delivering them. U Jisu u nang pyllait lut ïa phi na kane ka jingriam basniew jong u bymman ha kaba phi la duh na 89 lang. Let us pray. Ngin sa duwai. All of you stretch your hand on the Baroh ba ïeng mynta duwai na bynta kata ka ïing ka sem ki don. All of you stretch your hand on this family. Phin sa phai noh sha kata ka ïing ka sem ba don hapdeng ki jingjynjar. Lord Jesus. Ko Trai Jisu. Deliver them. Pyllait lut ïa kane ka ïing ka sem. Deliver them. Pyllait lut ïa kane ka ïing ka sem. Father, come and give a blessing. Come, Father. We got another father here to bless. Ah, very good. Praise the Lord. Father Wilfred is there. Suffering that much, Father. Suffering that much. Demon, you come out in the name of Jesus. We got Father. Something is there in the stomach. It has to come out now. It has to come out now. It has to come out now. The name of Jesus. Oh. This father is releasing the authority. Oi. U Blei u Kpa u dang pyllait lut ïa phi. This father is releasing the authority. U Blei u Kpa u dang pyllait lut ïa ki da ka bor ka iktiar jong u. His father is sent here as an angel now. Bad U Blei u Kpa u la phah ïa une u father ban pyllait lut ïa ki. To deliver this person. Ban pyllait lut ïa une u briew. Ba kin mih shisyndon da ka met da ka phad jong une u Khun jong U Blei. Namar U Blei u la thaw la buh ïa u, la pynlong pynman ïa u. Ïa une u Khun u Jisu la siewspah da ka snam kaba kordor tam ka jong u. Bad u Mynsiem jong U Blei u pynkha sien ïa u da ka um, da u Mynsiem Bakhuid. U dei u Khun Blei, u dei u Khun Syiem, u Khun Binong, u Khun Bishon. Te namar kata ka bor ka jong U Blei kan hiar ïa u bad ka ksuid ka khlei kam don hok ban wan ban shong ban sah ha ka met ka phad ka jong u Khun jong U Blei. Amen. Another one family is called by God. Sa kawei pat ki ïing ki sem ba shah khot da U Blei mynta. They are barbers, cutting hair. What they are? Hair cutting, hair cutting, barbers. Bad u dei u nongkap sniew. Kawei ki ïing ki sem. Kap sniew, kap sniew. Nongkap sniew. Nongkap sniew. Nongkap sniew. Nongkap sniew. Nongkap sniew. Nongkap sniew. His wife has a bleeding. Bad ka khloo jong u ka don ka jingmih snam. His wife having bleeding. Bad ka khloo jong u ka don ka jingpang mih snam. Jesus is touching that wife. Bad U Jisu u dang ktah ïa ka khloo jong uta u nongkap sniew. 7 years she is suffering with a problem in the uterus. 7 snem mynta ka don ka jingshitom ha ka plakun. Jesus is healing the family. Ka khloo jong u nongkap sniew ba don ka jingshitom 7 snem ha ka plakun, namar ka don ruh ïa ka jingmih snam. Take this, take this. Where is that family? Hangno ka don kata ka ïing ka sem? Ko nongkap sniew bad ka khloo, leit sha u brother mynta. Ka khloo jong phi ka shitom mynta 7 snem, leit. Come here, come here. Mano ba dei sa, leit kloi kloi. Phi la sngewthuh mynta. Ym don kam ban artatien. Phi kap sniew bad ka khloo jong phi ka shitom 7 snem plakun bad ka don ka jingmih snam. Where is the family? Hangno ka don kata ka ïing ka sem? Lei, lei. Kito kot ïa phi. Where are they? Hangno? Hangno phi don? Lei. Come here. Lada phi don marwei. Ka long kumne, lei. Lei te phi dang artat te u long um don bad nga kumno ngan lei. His deliverance is a great deliverance. Ki la wan. Take him. His deliverance is a big deliverance. Ka jingïalailuid jong kata ka ïing ka sem ka long kaba kong kaba khraw. This family is completely free. Come on, give a big blessed hand to Jesus. Kata ka ïing ka sem ba la jynjar haduh katta katta ki la lailuid. Ki pynpaw ïa U Briew ban ïarap ïa ki. Na kane. All of you stretch your hand on them. Baroh baroh na phi. Kner la ka kti jong phi halor jong ki. All the prayer, all the prayers, all the prayers. All the prayers, all the prayers. Receive it, receive it, all the prayers. Receive it, receive it. In the name of Jesus, in the name of Jesus. In the name of Jesus. All the prayers. We receive it, all the prayers. Name of Jesus. Name of Jesus. Where is the barbarian family? Hangno ka don kata ka ïing ka sem ba la ong, lada ko long kane phi la wan marwei lehse u lok um pat wan, leit sha u brother, un sa pynkoit ïa phi. Don kiba artatien u lok um pat don bad nga, te kumno ngan leit, phi leit. I don't know where are they. Phi la sngewthuh mo ïa ka dak ka shin? U lok jong phi u dei nongkap sniew, bad phi don ka jingshitom 7 snem mynta ha ka pla khun, dei na kata, namar kata phi don ka jingmih snam. Leit sha u brother pynshakoi. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, we worship you. Worshiping the Lord of Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, God, we worship you. Worshiping the Lord of Trinity. Sanalana, sanana. Sinilini, sanane. Sabatene sito sotoro. Sabatene sito latanere. Problem in the womb. Womb. Close your eyes. Jesus will touch you. Move. Move, move, move. In the name of Jesus. Somebody hold on. Good, good, good. It's leaving, it's leaving. The spirit is leaving. Come out! The glory of the Lord is entering into your family. All your burdens are taken away. Who is Savi? Father, oi! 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 Oi, Father, oi! Father, somebody is here praying. Don kiwei ba nang duwai. Hey. Something related to the selling of a vehicle. Don ba duwai, na ka jingeh jong ki ha kaba ïadei bad ka jingdie ïa ki Even after selling the vehicle also, you don't have peace. Hadien ba phi la die ïa kata ka kali, phim sngewsuk mynsiem ïa shuh. Hallelujah. Hallelujah. Case, police cases. Ba ka don ruh ïa ka case. Kata ka More than two, three cases. Don ar ne lai tylli ki case halor jong phi, hadien ba Everything is related to that vehicle. Ka baroh kane ka ïaleh bad ka kali kaba phi la die noh. Everything is related to that vehicle. Baroh kane ka jingeh jong phi ka wan sha phi. You are saying, "Oh, that vehicle is losing my peace." Bad phi dang ïa sngewsih, halor kane ka kali, nga la duh jingsuk, ngam don jingsuk shuh. Mano ba leh ta? After that vehicle come, I lose my whole peace. Bad kata ka kali ka la pynduh jingsuk jong nga. Today, Jesus is delivering that family. Mynta, U Jisu u pyllait lut ïa kata ka set na kane ka jingsngewsih jong phi halor ka kali, bad halor ka case, halor ka police case kaba phi don. Where are they? Hangno phi don? Come here. Hangno phi don? Come here. Kaba sngewsih halor ka jingdie kali jong phi. Naduh kata ka por, phi don ar ne lai. Today Mynta ka sngi is the day of deliverance. Mynta ka sngi ka long ka sngi jinglaitluid jong phi. Jesus has given this chance. Jisu u la ai lad ïa phi. If you are not near to me, then come to the stage. Lada phim don hangne hajan ïa nga, wan sha kane ka stage. Mano ba don ka hapdeng kane ka jingeh halor ka kali ba phi la die, mynta ar ne lai tylli ki case phi don, wan shane ruh. Lada phi don If you are near to me, then come here. Lada phi don hajan, brother, leit to, lada phi don hangne, wan shane, wan shane. Mano ba dei ta, wan shane. God is releasing that case today. Bad U Jisu u pyllait lut ïa phi na kata case. Wan wut wut. Mano ba dei ta, wan wut wut shane. Ne leit to, brother. The glory of the Lord is moving. Ka burom jong U Blei ka dih halor jong phi, halor ki ka sem jong phi. Wan shane. Holy Spirit is doing something. U Mynsiem Bakhuid u dang pynpeit ïa kata ka jingeh jong phi. Mano? Lada don marwei, long kum ine, long kum pa, lada baroh arngut phin pat wan, wan hangne. Itai ba wan na kata ka jingeh. Hangne, lada phi don hangne, wan shane, lada phi don hajan, brother, leit to, brother. Can you go and check the roadside? Someone is like a driver who is waiting for this message. Go and send this message. Go and Lada don driver mano mano, Go and send ba shong ha ka kali, Go and send this. Phi don kane ka jingeh, wan shane mynta. Do you have anything related to this? She has anything related to that? Kaei problem? She has problem in the tummy. Release! Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, God, we worship you. We worship you. Oh, she's getting healed. Hold on, hold on, hold on, hold on. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Ong bai direct, phi kwah jinglaitluid ne em? Ong, lada phi kwah. What she saying? What she saying? She has tooth problem every time. Tooth problem. Worshiping the Lord. Put your hand on her tummy. Put your hand, no, no. It's getting healed. It's getting healed. All of you. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, God, we worship you. Her healing is a great healing. Her healing is a great healing. Something is coming out. Come out! Out that cow. Every night. Pelai, pelai, net. She is suffering. Every night she is suffering. Every night she is suffering. Oi, acha. Today Jesus is setting her free. Mynta ka sngi U Jisu dang pyllait ïa ka. Hallelujah. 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 Thank you, Lord Jesus. Khublei shibun ko Trai Jisu. Thank you, Lord Jesus. Khublei shibun ko Trai Jisu. Thank you, Lord Jesus. Khublei shibun ko Trai Jisu. Thank you, Lord Jesus. Khublei shibun ko Trai Jisu. You know what Jesus says? Phi tip mo kaei kaba U Jisu u ong mynta? I am the Lord who healeth thee. Nga long U Trai, nga long U Blei uba pynkhuid. I am the Lord who healeth thee. Nga long U Blei uba pynkhuid ïa phi. I will stretch my hand on you and I will heal you. I will stretch my hand on you and I will heal you. Ngan kner la ka kti ha la jong phi bad ngan pynkhuid ïa phi. The glory of the Lord is spreading in this place. Ba ka burom jong U Trai U Blei ka pynriang ha kane ka jaka mynta. You know why it's moving everywhere? Ba ka burom U Trai ka dang jih ha ka ulang jong. You know why I'm moving everywhere and praying for everyone? Bad phi tip balei nga ïaid kumne? God has given the same to you. Ba U Trai U Blei u la aiti ïa kane ka sngi na ka bynta jong phi. Ban pynkhuid ïa phi. To deliver you. Ban pyllait ïa phi. The power of the Lord is moving for you. Ka bor U Trai ka jih halor jong phi iwei pa iwei mynta. Hallelujah. Many angels are getting healed. Many angels are getting healed. Oi! Bun ki khun samla ki dang ïoh ïa ki jingkoit jingkhiah. Glory of the Lord is moving among us. Ka burom jong U Trai U Blei ka jih hapdeng jong ngi. Pray this prayer by lifting your both hands. Rai ka kti baroh artylli kti bad nangta duwai. Father God. Ko Trai, ko Blei ko Kpa. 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 Lead us not to the temptation. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi. Deliver us from the evil. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Thy kingdom come. Kan wan ka hima jong me. Thy will be done. Kan long ka mon jong me. Thy kingdom come. Kan wan ka hima jong me. Thy will be done. Kan long ka mon jong me. As it is in heaven. Kumba. Heal your son. She is getting a wonderful deliverance here. Kane ka dang ïoh pat ka jinglaitluid pura ïa ki khun samla. She is getting a wonderful deliverance. Oh! Ki khun samla duwai. Remove her specs. Remove specs. Pray for her. Remove the shoes. Pray for her. Pray for her. Pray for her. She is receiving healing there. Hold on, hold on. She is receiving healing. Father, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord, I worship you. We worship in the Lord of Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord, I worship you. Every bondage of fear is leaving. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord, we worship you. Worshiping the Lord of Trinity. Father, Sit down. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord God, we worship you. Who is the driver? The Lord of Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord God, we worship you. We worship in the Lord of Trinity. One final time. Mano ba dei uta u nongñiah kali? One final time, I'm calling. Ngi khot khatduh ïa phi. That family was struggling because of that worker. Kata ka ïing ka sem ba sngewthuh palat da kata ka kali. Lada phi don hangne wan shane. Yes. U don hangne. Lada phi kwah ban wan shane ban laitluid wan. That family. Wat nym pynïaid, wat nym pynïaid, don wan. Kane ka dei ka jingkhot jong u Jisu ïa phi. Without this prayer, you won't come out of that bondage. That's why I'm asking you. Khlem kane ka jingduwai phin ym laitluid, na kata ka daw u Jisu u kwah ban duwai, ban nym lehraiñ. Namar ngi baroh ngi don jingeh ba bun jait. Wat nym pynïaid. Mano ba dei uta wan, wan. Phin sa laitluid ba. You know what Jesus says? Kaei kaba u Jisu u ong ïa phi mynta? Today, today, His glory is moving among us. Bad ka mynsiem. The glory is moving among us. Ka burom jong u Trai ka dang kiew hapdeng jong ngi. The power of sonship. Ka bor jong ka jinglong khun. John chapter 15, verses 15, Jesus said, Ha ka Gospel 15, jong u Ïoannis 15:15, Jisu u ong, I will never call you servants. Ngan ym khot shuh ïa phi ki shakri. Then Jesus says, Te u Jisu u ong, I am telling not something from my own. Ngam ong ei ei na nga ïa lade. But I'm telling you something which I heard from the Father. Hynrei nga ong ïa phi ïa kaba nga ïohsngew na u Kpa jong nga. Hallelujah. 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 What did Jesus hear from the Father? Bad ïa kaba u Jisu u la ïohsngew na u Kpa jong u. What did Jesus hear from the Father? Kaei kaba u Jisu u la ïohsngew na u Kpa jong u? He has seen it. Bad u la ïohi ïa kata. He has heard it. U la ïohsngew ïa kata. That's the call that Father is calling my sons. Kane ka long ka jingkhot jong U Blei, ko khun jong nga. My sons! Ko khun jong nga. That's the call. Kane ka long ka jingkhot jong U Blei. My daughters! Ko ki khun. My sons! Ko ki lok jong nga. My daughter! Father is saying, Kukata kuchina. My daughter. Hallelujah. Hallelujah. You are the beloved of the Father. Phi long kiba ïeit jong U Blei. You are the beloved of the Father. Phi long kiba ïeit jong U Blei. Father loves you so much. U Blei U Kpa u ïeit palat ïa phi. Your all problem will be solved the moment you realize the love of the Father. Bad phin sa laitluid na baroh ki jingeh. Ïa ka khyllipmat phi sngewthuh ïa kane ka jingkhot jong U Blei U Kpa sha ka jinglong khun. By this time we were praying individually. By da kaba? By this time we were praying individually. Now we are going to pray for all. Haduh kane ka khyllipmat ngi dang duwai shimet shimet. Now we are going to pray for all. Mynta ngin sa duwai na ka bynta jong phi baroh. I request all of you to come to the ground. Bad nga khot kyrpad ïa baroh kiba don sha surok ruh wan hiar sha ka madan mynta baroh. Soon after we are going to receive the communion. Bad hadien kane ngin sa ïoh pdiang ïa ka communion. Baroh kiba shong ha surok ïeng wan shane. All of you get up and come to the ground. Wan, wan, wan baroh. Come, come, come down. Wan hiar hangne baroh, baroh. From all the side, come to the ground. Na baroh sawdong wan sha ka madan mynta. If you want to use the umbrella, no problem. Wan baroh. Kloi, kloi, kloi. Volunteers, nga ba khot ïa ki baroh ban wan sha ka madan mynta. Ngi dang, ngi. Let me tell you five things. Ngi kyrpad ban duwai mynta ïa phi baroh. Wat nym shong. Very, very fast, very fast. Ïeng baroh, kiba shong hangto sha. You know, bakut jong ka madan ruh wan shane, wan hiar, wan hiar, baroh, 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 wan hiar. You know where the fullness of healing is? Phi tip nangno ka wan ka jingkoit jingkhiah kaba pura? The fullness of healing reveals in the Eucharist. Bad ka jingkoit jingkhiah kaba pura ka wan na ka Eucharist bakhuid. Eucharist is the fullness of healing. Ka Eucharist bakhuid ka long ka jingpura jong ka jingkoit jingkhiah. Today you are going to receive the body of Christ. Mynta phin sa ïoh pdiang ïa ka met bad ka snam jong U Khrist. That's the best medicine you ever found for the sick. Ka Eucharist bakhuid ka long ka dawai ka shin kaba bha tam kaba u pa u tyrwa ha ngi. I am sure today's Eucharistic celebration Bad nga ngeit skhem ka Eucharist bakhuid mynta ka sngi, ka jingleh niam Eucharist bakhuid mynta ka sngi will heal you in and out. Ka pynkoit pura ïa phi shapoh bad shabar. Completely you will be healed. Phin sa khuid pura, phin sa koit pura, koit pura na ka jingpang jingshitom. So before entering into that, Shuwa ban rung sha kane ka jingduwai, I need all of you to come together in one accord. Bad nga kwah baroh ma phi wan lang hangne ha ka madan. Hallelujah. Hallelujah. Now I'm going to pray for you all. Mynta ngan duwai na ka bynta jong phi baroh. Jesus is going to touch you. U Jisu un sa ktah ïa phi mynta. Pray this prayer. Duwai kane ka jingduwai. Father, in the name of Jesus. Ko Blei ko Pa ha ka kyrteng jong U Jisu. Father, in the name of Jesus. Ko Pa ha ka kyrteng jong U Jisu. We release healing upon people. Ngi pyllait ïa ka bor pynkoit halor kine ki khun. You are the healer. Me long u nongpynkhiah. Your healing touch be upon your people. Pynkoit pynkhiah ïa kine ki khun mynta. Heal everyone now. Pynkoit pynkhiah ïa baroh kine ki khun mynta. Touch everyone now. Tah ïa ki mynta. Close your eyes, close your eyes, close your eyes. Khap ïa la ki khmat jong phi, duwai. Kane ka long ka por ba kyrkhu tam. Kane ka long ka por ba U Blei un ktah halor jong phi, hapoh jong phi. Jesus will come to you now. U Jisu un sa wan sha phi mynta. Another 5 minutes. Hapdeng 5 minit. There will be thousands of healings. Kan sa don ba shispah ngut, da ki phew ngut phin sa ïoh jingkoit jingkhiah mynta. Priests are releasing their priestly authority. Ki lyngdoh ki dang pyllait ïa ka bor pynkoit jong ki halor jong phi mynta. Everyone is ready now. Baroh ma phi phi long ba la khreh ban pdiang ïa kane ka bor halor jong phi. Close your eyes in silence. Khap ïa la ki khmat jong phi ha ka jingjynjar. Khap ïa la ki khmat jong phi bad duwai jynjar ha ka mynsiem jong phi. In this moment, Ha kane ka khyllipmat, there will be the touch of God. U Jisu un ktah ïa phi. Maybe you will fall down. Lehse phin sa kylla. But you will get up only by healed. But only when you are healed. Phin sa kit biang da kaba koit pura na kata ka jingshitom. Anointing of the Lord is moving. Ka jingpynsleh jong U Blei ba pynkoit dang ban hiar halor jong phi ko khun ba ïeit. Volunteers, be ready here and there. Ki volunteers nga ba long ba la khreh. It is going to be a powerful prayer. Hangne ngin sa duwai ka jingduwai ba don. Those who are falling down, if they need any help, you go and help them. Lada phi ïohi mano mano ba kyllon, sngewbha long phi attentive ban ïarap ïa ki. Touch! Hallelujah. I told you, no? Many are falling, falling, falling. Hallelujah. Many are releasing. Hallelujah. Anointing. Touch! Phai khmih Jisu. Oof. Phai khmih Jisu. Touch! Deliver, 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 deliver. Let them fall down. Do not disturb them. Don't touch, let them fall down. Lada donkam. Wat nym, wat nym, wat nym pyntud ïa ki, shu ïeng hangto. Lada donkam. Touch! The divine touch. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Power, power, power of Jesus. Power of the cross. Release your priestly authority. La, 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 Jesus, ha ka kyrteng. We are laymen. Da ka bor ka thiang jong ka jingkyntang lyngdoh bad ka jingpynsleh halor jong ngi. Pynlait lut ïa ki, pynlait lut, pynlait lut. Ha ka kyrteng jong me Jisu, pynlait lut ïa ki, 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 pynlait lut ïa ki. Da ka bor jong ka ding ba na bakut. Da ka bor jong ka snam ba kordor jong ka Jisu. Da ka bor jong ka jingïap jong ka Jisu. Da ka bor jong ka jingmihpat jong ka Khrist. Ngi pynlait lut ïa ki, pynlait lut ïa ki. Khun jong U Blei. Ai ba pynlong kiba laitluid. Na ka tarut ka smet, na ka shuar ka tarun, na ka jingsniew jingsmet, na ka u ksui, na u bymmet, na u tlen u kylla baroh, ba phin nang laitluid na baroh ka bor jong ka jadu mantra kaba tem rau ïa phi haduh mynta. Ai ba phin nang laitluid. Touch! La, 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 power, touch, power. Ka bor jong ka Jisu nang ktah ïa phi. Power of Jesus of Nazareth. Ka bor jong ka Jisu Nazareth ba la mihpat na ki baïap, uba la jop ïa ka jingïap, u dang pynduh ïa ka bor jong ka bymmet na ka jingawria, na ka jingbrai, na ka pop khlem, na ka jingshukor, na ka jingthok, na ka jingtharai sniew, na ka jingdom, na ka jingbynta, na ka jingsngewsih ba har rukom. Ba phin nang laitluid. Hallelujah, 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 hallelujah. Now, now, Mynta. This is the breaking of the yokes. Bad kane ka long ka por ban pynkhein ïa ka lyngkor. It is going to be powerful. Kane ka long ka por ba don burom jong U Blei, ba don bor. The atmosphere will be getting open. Bad the atmosphere. Kane ka jinglong, ka sawdong jong kane ka jaka ka dang laitluid. Lift your both hands and pray. Shabrababalian. Ka jingshai, ka jingshai, ka jingshai, ka jingshai. Beh ka jingdum, beh ka jingdum. Jisu, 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 Jisu. Pynthymmai ka jingim, pynthymmai ka jingim, pynthymmai ka dohnud ka jong ki, pynthymmai ka dohnud ka jong ki. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jisu, Jisu, pynthymmai, pynthymmai. Tai ki, tai ki, tai ki, tai ki, tai ki ko Jisu, tai ki ko Jisu. Jisu, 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 Jisu. Jisu, Jisu, pyni, pyni, pyni ko Jisu. Wanrah ka jingim jong me ki, wanrah ka jingshai ka jong me ki. Beh ka jingdum, beh ka jingdum, beh ka jingsniew ko Jisu, beh ka pop ko Jisu. Tai ki, tai ki, tai ki, ka ta, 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 ta. Ka bor Blei ka jong me Jisu, ka bor Blei ka jong me, ka jingkhuid ka jong me, ka jingkhuid ka jong me, ka jingkhuid ka jong me. Jesus, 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 Jesus. Her life is changing. Ka jingim jong ka ka dang kylla. God is changing her life. Hallelujah.